Kaladei ka sngi ka bakraw tam ya ka kong Rose Angelina M. Carson Teo, ka Longkmie na Eastern West Khasi Hills District, hadin bay ka kerteng jongka, lapin bana hanong ba Delhi, ha ka sngi ba ka ribaro kaway ka rakhi ka jingdap shipos nem, ka jingya linti jong ka Digital India, lingba ka Common Service Center ha kishnong kithaw. Ya ka kam jong ka Rose Angelina la ajing ithu ha ka jing rakhi ha ka ribaro kawai ya ka jing dap shipos nem jong ka Digital India kabla long hinin ka sngi ha Yashu Bhumi Convention Center Dwarka New Delhi. Day hakani ka jingelang hapo ka jingelam jong Ashwini Vaishnav umintri katanat Electronics and IT ka Sarkar Pading but umintri khanna Ujitin Prasada kila ay ka jing itho ya ka benta jong ki CSC ha ka day ban kantew ya ka kam digital ha ka lengkari India. Lapan pau perthai ye kinong Treikam ka Rose Angelina na ka benta ka jingno sinyang bakarpang jong ki shaka jingkala ka bakongsan ka bakenthop lang ya baro. Da ka Treikam na mayrang hapo ka kerteng Rose CSC kala ay ka jing shakri bokongsan ha ka kam digital na ka benta ki scheme sarkar ki kam bank insurance telemedicine puliputhi bat kiwe. Kala plipat baru ya ka stri swabhiman ka jakashna sanitary pad ka bakentew ya ka kwat ka khya jong ki kenthai bat ka yo kam yo jam ha ki jakanam kandong. मेघालय के मायरंग से आई बहन रोज एंजेलिना इतना रिमोट एरिया जहां पर पहुंचना भी मुश्किल हो वहां पर आपने डिजिटल इंडिया का झंडा ऊपर किया और एक छोटे से कमरे में रोज सीएससी नाम से अपना सीएससी आरंभ किया। इन्होंने स्त्री स्वाभिमान नाम से सैनिटरी पैड मैन्युफैक्चरिंग का काम चालू किया। रोज एंजेलिना बहन एक एंटरप्रेन्योर भी है, एक टीचर भी है और एक ट्रेनर भी है। बहन आप कुछ कहोगे? Actually, I'm the one searching for job. But now, since I've joined CSC, I'm the one providing jobs. Very. Since I started CSC in 2015, today is 10th anniversary of my CSC center, Rose CSC.